Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka music video balai kerteng Klet no. On sa Pyllait Paidbah haka khatway Tarik Jymmang arhajar alphawar hajohana pakama YouTube channel. Ya kane ka music video layashim benta da urijit khemden Miki lengdo bat kong johana pakma. Bat la ringdor bat penbit penbiang dau kirina nongrom. Bat ya kane ka Jingrwai larwai da urijit khemden. Ya ki kentien bat kisor jong kane ka Jingrwai la tho bat penbit penbiang dai let ba jon pakma.